Jisu hi dalade Ukraine shai laringi puli ne ke gospel ko Matius ne kelanong ka ba khanre u khot ka khat phra u Jisu Ukraine yo Petrus bong ka balang jonga mut hangni ngi stu u Jisu uan ya ka ban seng ya ka balang om ya ka niam te la da kala kalaniam te kami bet ka jing ya pai kata long ka ijing stu u jonga namar nga kumba pila pensyai mo pila puli ya ka ni ka tien ka job lai hang ni ka ni ka gospel kum u Yohanes ru nagalanong ka khat nyau khot ka ar hoi sengap u Jisu dalade duai ya ka ni Ukraine ya ka ni uong baro kin long kawei kumba manga hame kopa ba kiru kin ya long kawei kumba mangi ru ngi long kawei khnang ba ka perthei kanyo tip bala pha mami yanga tikani kalong ka ka ba nga stu kalong ba u Jisu jing sha umwan man seng ya kan yam